Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor mentakas ngi. Kasing HYC ringkat ke inquiry team jong katanat housing mentakas ngi kila penlong ya ka joint inspection ya kitin halang kerding lumpira hak go down jong katanat housing. Uba roy ku parsen rem ulai thu uba hagani kasngi la thau ya ka penkyang kalenter jong kitin bat lala ba ki biang. Kat ba ka jingreben keduna ya ka ka ba katanat housing ka batha ban pen poitin. Ula ong ruba das ngohon ya ka jing pen poitin ngi company ka bala ai da katanat housing bala ban rap ruba ha ka jing shisha wat ya jing kya jong katen ru dei ban pentikna. Beberapa kelaban itu adalah kan construction. Dan nakaliang majongi kum keseng hadin mengilabu betul ka jing ujor ka office jong minister in charge jong housing department ngila yo jing tip buat minister in charge la tung ya ke inquiry team keman let aman na ki jakang ki block buat kum jure ki go down jong housing department ni po khasian jan ke tementa kasi gede kasien ka ba ningkong jong ka inquiry team ban let tokit hapo ki go down buat ya ka ba nakaliang jong ki la pentip ru yangi di hadin mengila yo jing tip menta kasi ngila awan hang ni po lang kerding hang ni ka go down jong housing department ban wan thau ban wan pet ikini kitin ki badon hang ni go down kat kum gajeng tu jong ki officer ki ong ki kini ki tin ki balapoy hang ni po go down ki tin ki bala I order kat kum betuka work order jong senam arja aku ti ye kila persang ban thau ban wo ya ka pengkyang ya kalenter jong kini kitin kum jur ya ka jeng reben tinaki daki 4000 tli kitin ki badon hang ni la say ya kumbasan tli kitin naki jakabu ki ba fair naki lot ki ba fair yadin bala thau ngilap ba kani ka jeng reben jong kini kitin hot ka jeng he ka pengkyang kalenter ki biang ka jeng reben jong kitin bat bun kini santli kitin lightly na sautli kitin ka jingurban ka jongki ka dei saupho hadu saupho pamut ba kamdon sausan but ha ka jing shisha na kalyang jong seng ila kwa ru ban habakiwan ban tho ka ni ka jakang i kwa ru bakin tho sun ni ka jing khia na market kum ka jing sautho ka jongi kini gi alloy aluminium alloy ki bang ki tin ki ba manta la dai fishim ya ka jing drong ka ba khandai praput ka jing yar ka ba prapo cm la ne praspa kumju ka thickness la ne ka jingurban ka ba sausan ka jingkya ka jongki la da fishim shi ki ong shi bundle la ne khandai tli gitin ki bawan shi bundle ka jingkya ka dai bandai san pho kilo ki khandai tli gitin dai kat kum ka jing sotho ka jongi kini gitin ki badon ta ka jingkya ka jongki kanom poi san pho kilo na mar ka wi pa ko wi gitin ka jingkya jongki ka dai tang lai point reu do lai point nyo kilo ti ngiso ba kani ka specification ya ka ba ka sort la ka housing department ka ayo ni supplier kami hab berkata ka jing mat jing tip ka jongi la ne ka mat ka kitin ki badai banlong ka jing kya ka jongki bat ka jing reben ka jongki koi ka ba ka ek bang smokya na leng jongi hot ni so thu ya ka jing fair namar baro si kata ki snam ka sarkar ba ka sami kini kitin ki longyeng ma kini housing scheme ki sam da ki CGI sheet mut kini galvanized iron kitu ba kham kya lada fira eka sausan ka kya bahan re kini kitin ki ba manta ki aluminium alloy ke ba ki ba sting tenre ke ba pensngo kya yangi galong ba nagini sau bat santli gitin ki bangi tho menta kimlong uniform lani kim ya hab thik kata ka sausan tela da santli gitin nagi ki bat dagi 4000 ngilap ki don hadu lightly ki bombyang kata ka jing reben tela da fi perkhat ka jing bu order lani ka jing thiet jong housing department ke bada ki lak teli gitin tina katnu teli gindon kita bukum kita gitin ki bomdon ni kata ka specification ke de sausan tilada kamdon ni ka specification ke basau atu kamlong pat ka jing du nong ya unong thiet ka umut ba ya ka sarkar bukum jur yo pat ba na mga pisa ka jongi ba bangi thiet ka tin ke basau san ki poi man ki gitin ki bomdon sausan ki bedan tang saupo saupoi bukum ta terte di kata ka jing lap ka jongi mtasngi banang ni syakman kaladon pa ka schedule ya kabana kalang jong inquiry team kalabu menginlet keleng ki block bat ki housing go down ki badan po khasi wejantia tingin nang let namar ki video ki bangiyo ki bangilet ban pha ki difat ki de na po nong stone na po mau tharasan mo kum jurum na po sora tingin let klang kini ki jaka namar kum mangiyo mangile si kini kitin ki badan ang niya po go down ki compare na kitu kitin ki badan ki po sin RD block tingin nomla ban pinsisya ka talem dangi let ba thok tinang ni syakmat ru santri kanon gajing let chapo penuruslah kar arsnong kum juru chapo shela
blok ti nakalian jong seng ini sim benta kani ke inquiry team bat ke bangi lab nakani ke jingle lang ga jongi bat ke inquiry team ngin sa ajing mut sya sorkar bat ke ba ka dei ban le nam ta ban benta ya kini gitin bat kawi ka ba syai ga long ba kini gitin kistang bat kumangitip hi garilum khasi bajantia kani gari ga jongi gari bajur uslap ka bajur upriap kumta terte ti ngi ha ka jinge kren ga jongi ngi sulthu begini gitin lada hab uslap hukum ta ter kila ban pe ti ka jing kan don jingmut ayu ban ayu kini gitin lada tang shu hab upria lane tang shu ayu kin teino bat hot ngi sulthu ya ka jingmut jong housing department ga longba kini gitin abai dei bat ka jing sarang yong bakinom sarang shu ma kini gi alloy ki aluminium alloy Andre ya kawi kaliang pat kipat ba na ni kinong song ki kwa ya ka quality ki kwa ya kitin ki balada ki yo na sarkar kin yo ban pendon kam kanom don jingmut ban yo ko batang si samoy kinom la shu ban pendon kam te kata ga jinglap ka jongi menta ka si matang ni syakmat ko mga OIP ka ladon ka schedule ka jing lecture jong ni inquiry team ya ban kaliang jong seng ini sim menta bat hadin kan ni ndang ilalap kay ka baduna bat hang ni tay ki jing duna na kaliang jong seng in sa simpat ikiwi kisinja Tiba rai ko ba pila batay dan bakini kitin hani grad. Yang buan dan kiba kimnong uniform. Kena hatu na kalyang jong pila itan jeng kran enam baki officer ibawan lam das ni ba. Pendi kena ba kena bakini ki tin kinumpai pa sikilong yang namar kuma pila batay bambak kilong ki bambyang. Kumba kalong hi na kalyang jong kaseng ila de bantho da ka basay sa sarkar ba kat bompat kut kani ka jing tokit kat bompat lap ka jing sisay kini kitin borok khat ki bodon hapo ki go down jong housing department kumjuro po sin RD block kimpat de bansam kata kadai ka bangila ekren syaki bor bahalor ko mo sya sarkar tika ju hi ngin ban menta na magani jing tokit kadang ya chakmat te kat bompat lap ban pendep jing pia kani jing tokit ka sarkar kam de bansam kini kitin Ya, play